Ti haswa ba nganya shkaman shkwa ban share bat fini lingkot ngala I ngasutip utrai nadu bagadang khang de ngashami utrai bag itu pindom retaya lenoru tat hadu gasing gajing ap gajung fi te brain penan kami fi ki bentai ki sap ki pher fi fidan habada gajing shakri ki fi pen ai te ni kapor ngin yanyo shakmat bat ngin sedang ru yak ni ka musical concert ha ni ka janmit Klam lepin slam show ngidan ya ki solo artist ki banwan iwe di niwe shwaru ya I samla san I bagasur gajong I berbuat video scope play gajing roi san kabalai kaba for the cut kabening kong aro ya ka kerting ublay da gajing roi bangan pen crow yu da ngu kumta ngi hangni gajong ublay ng bakis kumtangi hangni ngajong blay ng baki searching right de hakini ka por ngaran katuk ngajong blay ng baki searching right de hakini ka por ngaran katuk ni tli ki jing right searching right de hakini ka por ngaran katuk ni tli ki jing right kibangan a ni tli ki jing right kibangan a phi ha ka kerteng jing right ka ban kong men kini jing right la sat na ka tino blay bing laban kalnong ba ar khandai gi khat ngalaja mentayang alasya mentayang alasya melong kajing yada jonga hatma jonga hatma jinglong samda Jing mut pa mi berkat chapang jonga ki jing mut ka jing sungen om ki jong ka jing snil ha ka jing long samla ka shan ya tang hame ka shan ya tang hame na up men tang hame men Kaktinu blay, chikinong korin, baar, kaong. Baki ay ki badan hau try, ki long gijing tau ki bathamay. Kaktinu blay kakren shy ba, habang idan ba try, ni long gijing tau ki bathamay. Hagajing em gajong ni, kum ki kun samla, gajing em gajong ni, gajing ki kun ni matshib. Henry, upen em yangi, nakapop ahor. Usay yang penlat yang kumpa ima zak ila ima dameshwa ima ni hagajing im gajongi isham shibun gajing but kini gajing ragi ban IP galong gajing sham gajonga ka bayathu ik testimony gajonga haka gajing ya lenti gajonga gajing im gajonga baban la kasngi ga khun samla Henry na gajing sngo bha jong ka prathai utrai pan im nga uthau thamai nga but habanga dan but try ngalong gajing thau ka bathamai Kerteng jing ruai kelong tau temai yang ah. Trying along ang pabatang hitam Bunsin yung minagla Henry mami melong try badab jing isnay Napungkti ahor kapop yang amisay Trying Bunsin yung minagla
jing isnay napukti ahor kapop yang ngamisay ngadoni uko try bandawa habdeng jing le meyo iyang try to benjanay mami yang ato ben kela nado menta to thao thamai nga try nang po patngit ngalong yakilok chungang jupin mo Henry mami melong utray mehikay jing map melong jing kumen jong ka birthday ngadoni uko try bandawa hapday jing le meyo iyang try to benjanay mami yang ato ben kela nado menta to thao thamai nga thao thamai nga thao thamai nga ngadoni uko try bandawa hapdeng jing le meyo iyang try to benjanay mami yang ato ben kela nado menta to thao thamai nga nado menta to thao thamai yang Amen. Kisam ka bashis parfway dekat ka bening kong berkebaar kong ngan kemiat lagi kemat syakilum nang no gajingarap jonga kawan gajingarap ka jonga kanwan no belay batawi ka bening berkendo bonangi isyam ngimat gijingpang gijing shitom ha ka met berkemensiam ka jongi Henry habang iwat keling saudong perthai gijing pen khia ngim syam taung jisu bala ban ai gijing suk ya ka mensiam berkejing mucing perkhat ka jongi habang idon gijing pang om tengah kamet Henry ka mensiam bat gitep batang we ulong nong penkhia ojongi uba penkhia ka met ka mensiam ka jongi utaw long jisu ngisyam ka jingsuk hau upen im yangi upen im na ka pop ka bangidon upen im na gijing pang gijing stom kiba idon ha ka met ka jongi ka keteng jong gijing rai kalong upen im yanga Geleng saudong kilan ngawa Jing pen kia haka birthday
shemia ki juba try nga phai shame hang tang shemia ka jinkmen yam sim jonga me ai jinknge open emianga oyukta yanga ngam na ban thong jing in ba crowd jong me jingular mem jupen ken a try me long ubala ha jing duai ngadang ayo so make ta yanga ngakamit yala ki kamat shakilo nang dukawan ka jingyarap jonga ka jingyarap jonga kawan na ublay bat hawi kabneng bat ka hendo habang am shemia ki juba try nga pashami hang tang shemia ka jinknge yaman sim jonga me ai jinkme open emianga oyukta yanga ngam laban thong jing in ba crowd jong me jingular mem jupen ken a try me long ubala ha jing duai ngadam ngayo so make ta yanga open emianga oyukta yanga ngam laban thong jing in ba crowd jong me jingular mem jupen ken a try me long ubala ha jing duai ngadam ngayo so make ta yanga ha jing duai ngadam ngayo so make ta yanga tengin roi lang kutu jerai bang tang u jisu wala ban penhun tang u jisu bala penhun yaga mensim jonga jinkmen bakra jisu me ai hanga ublay na kabantang abram sungu amen Tini kapor taka mesti macam ngongo boleh nang kurkui pi kenti pinala bansan hak jeng syakri ke jong pi utrai bat ngakarpat i chairman ni kapor pin walang ni kapor ban dan kat begini stage kum kadak jong jing pen pau jing semua buram ya kentiu ka dak sak kan mau nak yang kejongi ngakarpat ya ki samla nak balang Ketika membantu sekedak sakkan mau kebingin anak kalian jongka jiseng samla erpokon kerpang jai kentilin mau penyang. Soaban air jeng tapti. Ti kidan ru kibadan ni kebensim kebekelut banok lat lut kam tam ya ban a ke jing kershan hakam tam ya kenika benta ke bakongsan ke bakum ke balang ke don ya ke bantai ke ying jo ke jing mani ke jing syakri utrai badi ke por ngan khot ru ya kibala nok senyang kibala snok tilang bal a ke ti kamon ke diang ke jongki na preng ke jing kerhu ke boble le kerhu ke jing em ke jongki klam da bunut kila nok senyang kelut mensim ban ai Syaka balang kemtang khot ni kapor ya i ba John Frankie Rembai na nong po ba John Frankie Rembai na nong po
kajing thap khi polisi bune ba John beli nak kerpui pi jengkar paru ba Bringstar Suting na tasar bainwan kum kadak kajing ngoburam kajing pi nak kalian jeng jeng kadak sakkan mau bingin ai kerpang pi iba Bringstar Suting polisi kadia ba Bringstar Suting na tasar kajing yarap kajong pi kajing samno kajong pi kajing kerkui ba beli kerkui pi benda mental lemah kajing kapor polisi wan tiini kapor ngan khot na siwe ni samla para samla na kabalang Church of God Joy na mentong nang tie I dema pi shisha lingdo maulong terpad ibin syem ke bentar kejong ibat ngan ala ni ibin penitu kambahai le dia apa deng jungi ni kepuar baro mah Hello, check. Hello, check. Good evening. Kejan miat ke bakaman ya pi? Mdan bakaran. Amen. Toh. Kani kadai kasin ke banengkong ya ke bangan yo ya ke bani shimbenta. Syakini kitain. Haka gospel concert. Haoi ngalai shimbenta shibun ki gospel concert. Tang bahasa ni kitain. Kadai menta kasin ke banengkong nganget piru pim itu ya ngaro ngam itu ya pi dei tang ka wei ke bang so tenat kat bang adang syong hang tai ngong pleng ha beneng rukum ni mdan ji ye per ko mong ka kting ka jong blai mdan syo ka ji ye per ha pedeng ukurik bat ujiu mo ha pedeng ki jiu bat ki gentle ha bat ujiu su balong ujiu dei na mar balai la te yangi da ka jing e ka jong blai amen tong aku ban ya thuk kan dian ngadai idai mapi el maulong na ka kan hun Church of God Joy ngisa ha Joy ha ka dong men thong pok se ha jan jong ka district library auditorium la da ki bad wan sha Joy ki ji seng ki ba he ngi ju pelong ha po district library auditorium ting ai ngu yu blai Nadu bangadang red hi ngan ya thu ipi kendia panjonga ngaju sutenat ba nadu bangadang red ime ipa gijuong ba ini ibe surwai ben kapor ngadang don south nem sans nem namar bangatlun ba hadu news nem ro ngadang tlun tina kita kadau ki perlok ki sutenat ba ban tlia ya nga ban ngajurwai ba ban ngaju ngap ndang la kam he kendiat ngasngap ya kini kinong ruai gospel Wat kinong ruai pertai ru, kidan kibala offer ru yang ban ruai jing ruai pertai. Kawai ngala de ruai, kawai ke jing ruai nature, ke jing ruai meriang, lada pitip bar uwai neki kaitor, neki nong ruai jongkar rijaintia ke jongi, kata kadai u ram suciang pitip, pitu yu, oi kawai kala ngala de ban ruai katu ke jing ruai meriang. Barhadian kata ngan itu ipi kiwan ban terwa yang haka dor gaba ngas ngobang ba lada ngas ngap ya kador lada ngas ngap ya kata ka jing terwa ka jongki ringa aingo iyo blai nadu bangalamat iyo blai hakis nem ar hajar kasan nadu bangalamat iyo blai ngong try kay ka ba meme ay nga kasap Katalan ngan ay kasyami.
siya kapertay. Amen? Ngalong kum niya kung bangalong, day namar, bangalamat iutray. Hoy ngalayo aban kran ya kani ka jingmat ya utray, men hakani ngidon ka Christmas carol, hakabangayo aban ay ka thon. Kabanga kran, ka way ka point, kabal ong ba ka real meaning jong ka Christmas, ka day pilaya shem ne em yo ni u Jisu balong utray jong ka jingim ka jong pi shimet. Pila don ne em ya kata ka encounter ba ni ublay. Ni yo lesi lahir ngi lalong Kristan ne ka jing hiat pateng na du imay iit pa iit. Mo yung isyuhon hang ta ni na marba ngawan na ka long ying Kristan ngalabiang. Mo ndray kamday kumta. Kadai kecil Syam jangi shimet. Kumba orang iba demi mende ba ndanya la ya Syam iba uniu jisun deh. Kau wei ka pin lap haki briu pin Syam ba kala per kurkom keren. Kalau nang ta kurkom syekeri ru ka per. Kurkom ruai ru ka per. Kurkom duai ru ka per. Kata kadai ba pin mat ba pin tip kitu ki balai Syam shisha ba jisu. Barang ngai hakani ka janmir. Lang ba ki jing ruai ki pelayo ban yo sngo ngelayo ka jing bam met ka jing bam ha kan ka do bat ka jing bam ha ka mensim ru pelayo nadu men lai baji plus dang bat nganget ba ha kan ka mir ru kan ka gospel concert ka jong pile si kan de ka sin ka banengkong ba people long nganget kan long ka bansa kan mau ka jing impin ya syam yo jisu. Amen. Ngangai pin Yeshem yo try ni ka janmit la dan ki bampat Yeshem no ba utry ni ka janmit na marngi im setang kendiat por ni ka pertai setang kendiat uji sula jan banwan tengin pelut iki por ki jongi ha ka ban syakri kamba yo ni utry jongi to ka kertain jo ka jing ruai ka bangan ai pi ka baneng kong ka dei ka jing kermen ngi shania hangnu ngi kermen hangnu yo ngi kermen kumba kermen ki brio jong ka perthai ngi kermen hakataka position ka jongi ngi shania haka spa henry kani ka jing ruai ko ang badai tangu jisu ubalong ka jing kermen ubalong ka bor uban pentemai pat ya ka jing dei ka jong abad kani ka jing ruai ka banikong. Ay nabasdang. Jing ai Jisu nong sius pa jonga Jing ai play bom shem shu kat kani ulong jing kmen ka hok jing lai lu yanga jing it bas kem jing suk bada bashle hang ni nga shem jing kermen tau jisu jing Shami o kanu batla jing it play ngan yai roi omanga rei u Chris hanga hapdeng jing dum ben ban ngan om snow shakti sendapat ka jisun long rengkan ngabred hami jing bom la jing jonga haka good luck me pen pau ya kabor ngatip unong aplang brod undaya Jingdum kami lawai mentanga lalai paramanga rei ukris hanga
om don jing pen rem shu yang alamat nga tips kem u la siu ka dor yang da jing ya bu jisu yang ala siu spa ulami pa ban ai ka jing kermen mentang atim po la sai kuin tang ya u ngan mani badem sim kin tri ka pop lap that o ngan roi ngan ya ro amanga rei u chris hanga ngala kucing mut ban but ya mi jisu milik ban pen kreka jakayanga man la kasngi ngan pen bait la ka jingim hadu haying peneng baru ngan yo syong kaning atim jingker mentang hu jisu burung bom jukut long tang ya u on da jing lei lawai ngan yai rwai shabam jukut amanga rei u chris hanga kaning atim jingker mentang hu jisu burung bom jukut long tang ya u on da jing lei lawai ngan yai rwai shabam jukut amanga rei u chris hanga on da jing lei lawai ngan yai rwai shabam jukut amanga rei u chris hanga amanga rei u chris hanga amanga rei u chris hanga Amen. To sakaway ka jing ruai, sakaway ka jing ruai, kani ka jing ruai ka deh ka kitien paring, ka baong syapang jong ka jing sngongu, kanungut na paring jong ingi sngongu yo blay, haki por barwa jong ka jing im, lais pa andri pusantali kisnem, gisngi, lais pa andri pusantali gisngi, kibangin sa kliap no syabom jukut, doni em kaway ka sngi ka bapiklet ban aingu yo blay. Nepio i ki jing e ha ka jing im ka jong pi ka ji shem ka jong pi ka pelong ye pi ba pin ong balai try balai ngam yo jing kerku balai ngam yo jing kia balai ngam doni ka jing kermen ndai pim tip ka nu ka jing e ka ba kraw tam ka jong blai ka nu i palat yengi ka sam ka bis pa lai ka ong bangi dai ban ai ngu yo blai man la ka klim mat ka jing im ka jong i mo ka way ka jing aingu ka ba kraw tam ka day ka ba ublay jongi u one here ha ka jing long brio kumaya ban raki ka Christmas mo ublay one direct us im nga juang balada us ublay one ujisu one kumus im ni baro ila sya bret shedujak namar one kat ha ka bor ba ka jing ikan ka jong u ba ka jing kraw bor ka jong u handrai ujisu one ha ka jing long do namar balay ban sngo thu yengi ban ngau thu iki shem ki jangi na maru yai rengkat bangi tengin doni ka donut ka bas ngau ngu ki por baro bangin om klet iki jingle bha ki jang try ong ka sam ka bishis palai thankful ka de ka ktin paring to filong lai lut ya ka por pila ban shat mo na mar ha baneng ngong
ka jing shakri ka ba khat do ndai kam dai ka jing yalap ka dai ka jing roi ka jing yaro ha beneng ro to ngin long lai lu yang ni ka jan met ngin mundur ba ni ka dai ka beneng ngin practice dang na perthei na man de poi ha beneng yong ile ran mo ngi emet yong ile ran ban thap kti ban ra kti yo ka long ka jing le ran ya khamat jing blai to ngin long lai lu ka jing roi thankful. Rising of the morning to the falling of the night, there's a hallelujah story every moment of my life. You gonna see like almost too good to be true, but that's just what you do. Lord, I'm thankful, thankful for all that you've done. Blessings, I keep watching them come. I see them pouring out when I look around, so how could I not be thankful, thankful for all you've done for me, yeah. You're the healing when I'm broken, you're the hope when I'm afraid, you're a door that's always open, you're the one who makes a way. Ooh, you got me singing like ooh, almost too good to be true, but that's just what you do. Lord, I'm thankful, thankful for all that you've done. Blessings, I keep watching them come. I see them pouring out when I look around, so happy. Thankful, thankful for all you've done. Thankful, thankful for all you've done. Thankful, thankful for all you've done. Ooh, you got me singing like ooh, almost too good to be true, but that's just what you do. You got me singing like ooh, almost too good to be true, but that's just what you do. Lord, I'm thankful, thankful for all that you've done. Blessings, I keep watching them come. I see them pouring out when I look around, so how could I not be thankful, thankful for all you've done. Thankful, thankful for all you've done. Thankful, thankful for all you've done. All you've done for me. Yeah. Amen. Dito blay niyo ban kerku. Hagani ka jan min. But sashisin nga kwa ban ai kublay snem tamai uba suk uba kemen ba uba dap ta ka jingker ku ha ki long yin ki long sem ki jong pi but ngek ba hu snem uba tamai ublay un pendep ya ka plan blay ka jo u ka gm ka jong pi ngek ya kata amen. Amen. Te tau blay nyo ban kerku ya pi ki nong ruai ki artis ki besyadin ngam yo chuban sa adu bakut namar bangan hablay pa sya jawai kalenti ka bejengai tenga ngai ublay undar rangkat bat pi ka jingsuk ka jong blay kan long rangkat bat pi kay gani ka balang Presbyterian Air Pakon ka bala khos ngau baru yang bangan dan benta gani ka gospel concert kublay shibun ya ka balang Presbyterian Air Pakon baga balang kanang ni kanang yai na ka buram sya ka buram na ka bor sya ka bor bana ka jingjop sya ka jingjop kublay shibun. Tini kapor kerpar irang bak balang iba jinong dhar ibni ru secretary jong po bani district ba in ai kijing subha nakali yang jongi kumka balang ne erpakon iseng samla kerbang yai kong dei ma phi shisha lingdo maulang.
Kemudian shibu ne kong day mapi shisha lingdo maulong. Bat kay kaban pen kan mau ini kapor kolong. Baka jingruai kami tak jingruai kaban pesutanat ikut tenong skor kejungi. Ban set kamu jungi kami tak vibe. Handrai ngacupen kan mau ipi bawat ka kenro. Ka kelem tang lagi ser jingruai. Bat kabor juga jingruai kadan kebakrau kalau krau bor hadu kata-kata wat ya kita kiba la syate syakum hagi saikum kibubun kan uga nuru kabor jo jingruai kadon kabor ka bakan bethat kita jingte ki jingkum baro kaban pelat par ya kita ki syate syakum bat kabor jo jingruai kadon kaban transform ban pin kendu yangi bawa kabum mensi makui pengendu ko hak ko pa jing bishar kum taru kadon ka poin ka bala digi ngap ki jingruai kam tam ki jingruai ki bede yero ible kadon be jing pin kendu ka jing jing bagi ngap kam tam ki sur jingruai badai hang ta ka first step jadi kapor lapoi se shwe ki benta ka bagin khot noi ki bands nang tai ki kun hun prepare ba ki kin shemi ka benta ka jonki jadi kapor ngan khot ya ka kun hun whimsical group bakin shemi na benta ka jonki bat ngan alat haki bakin penitu khamhai le dia kum ka kun hun ba ki shem benta kede bikin batash pang ka kun hun ka jonki dia kemudian sebagai mau biang ki donation box ki dan hang tai kat ki balak kat jino ko jong pi kluj mensiem ipadiang hune kata badu blei nang kurkuru ye pi shispasha ti ini kapon ngal khot di kabum skill group ke sheme ka bentar ke jongki Nothing is impossible. To you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who give me strength. Nothing is impossible. To you, blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Not gonna live by what I see.
you. I believe in you. I believe, I believe. I believe. I believe, I believe in. I believe, I believe in you. Through you, I knew. Through you, I can do anything. I can do anything. I can do all things. 'Cause it's me strength. Nothing but through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I'm living by faith. Not, I believe, I believe, I believe, I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe in you. I believe in you. Hey, you. Ngatry kita kibayang syadian kimikwa bansyan day. Balay habas kay isngot Apti kiba jam na gamantai ba Timberlake Harbani bat ke Good News TV kiba ai live telecast ke program ko jengi jaga jinga seng semna ke GP senat sab ngi kublai shibo ni ke team Good News kiba dan bat ngi hang ni ke janmit pensu ya iru ya lede bat hajan jenga ni ke kamera udan u kabel kiba ya shot amadan leb hayo jentut yo ka hap ke kamera mo ngini shot ko ong iba dami am na ke jing song shit ringin shot na ke jing shit hem ngini mi khingiat ngini long lai luat jamadan ke bahe bat ko luat ngi kloy ne man you try. Good evening, Isabla Baro. Ay Baro, gibaring mensi magaling gabir. Gini aro, yakakirteng. Oh, Jesus! Come on! Everybody to your feet. Hey!
Writing and snow fly Hagi ching Ang chong ki Ngan om shem Ka ching le rai Ai ngan khô miệt Ai ngan khô miệt Sha ki lô ba Ki ba don Sha chi liang wa Ai ngan ba Ka Ti ka chong me Hagi om ko Rai ba pa Melong leti Melong leti Melong Ching sha Come on, come on Come on, come on. Hey, hey. Melong leti ching Melong leti ching sha Yes! Ngatip badan Shibun kena gemiet kibak wak wat syak kajing benut kan lap yepi dainam na er pekon syetem ribhoi kan sawa kasur jingero yutrai dainam kibadang syong hasyuki wat syak ban ki kijat yem no wut ngin yero yutrai. Are you ready for some more? Let's turn it up. Hey! You are here as we lift you up. You're riding on our praise. Be it for everything you're seated in our praise.
it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Yeah. Andangin poi sebeneng. Andangin poi sebeneng ile you meneng. Indan bitang man syurwai ban syat ban yoro you try din ya. Namar kita kecakapan krek kadai nang nu. Nang ni na perthai wan ong ke jing ruai ni tang jong ki kena. Wan ong ke jing ruai ke tang jong ki samla. Ke jing ruai ke jong baro ki jing penlong bagi jing thau jong ulai bat rang ba bat temen. Ki badang ang nut ban syat satang sipang wan no syakmat. Ni ruai ke jing ruai. Ngi don ki bat mai don ki barem ruk in senang ruai. Bat ngakwa ban hikai pi ki jing ruai ki bat mai. We are right. Dang menikini kidian singi iwan skerdem nong temai riboy. Ki jambahan nang tairu ngakwa bantam da air pokon. Kalau inam sa sisian. We are live. Pia baharendang syah. Are you ready? Shouting, this is the sound of the redeemed.
Don ngasus ngau tu badon ki belakwa yang tapi lagi menurut yang tu ini pai sidin kini ini ong yang lang sini ini ong sidin ong wan hanes pi mamar lelan pi ini orang you try kini kecing ruai ke buat ke bengingin ruai kini kecing ruai ke ban sadawan yang iki badon hang ni bad yang ngaru bengin kentilot barok banjiro you try keloy dem are you ready to jump for Jesus? Kabam kadang buhun nang iladap nang nisbir nang hamrung sibun nang kuan naman kanti are you ready to jump on Bati get ready air for God for Jesus come on samla look me long pa hey one two three jump sing
biang nang kemno. Kading kelang sedang berkelang deh. Tengah ini takti tegi choir pi mene balok tegi choir gila roi ha kalai ke satu di bedang don hang diru don masuk tu isam lama utawar na wenwi kita don hang di bangi. Ina jing kublai ginong kit kam gi bladu thia do dam kita ginong shet ginong tiu ru dei. Kabam kedi ki bang bang ai jing takti mata jongki. Nginder wai sakani ka wai ki jing ruai khasi. Kani ki jing ruai ka ba. Ngangai kilong kemi long kepar gila bani simbenta. Ini le exercise kendiat ban yaro you try biang nem. Ngin ai ka wai ki jing perta na er pekon saudong jong ka them ri boy. Hallelujah. Hallelujah. Syai di kesiu belai deh. Tinggi melong hidup punya mitan. Teh, ini shot bet. Barok banyak roh itra. Ini yo om kene hing beni deh. Nama kene Hamadan. Hamadan tinggi yo bet ban ketikat pemon. Nama hing beni tu melong nama yo kediak kelentang rumah. Tinggi volunteers jong kebalang di barang lum ni kicing aingu lek si. Hina pak yo lat ban lum lut barok hinang beteng bet. Kabarang yo samlan ki para banget ki padon mensim. Tu yo nok keluat si kene kebalang bagi jing temu jong ki kalong. Kalau kau berjob lengba, kejing teh kini kejing mana kau bertemai. Hatu piju perkat na em ya kabor jong kejing ruai. Nadu Genesis hadu jing berpau kadon bon pau teli ki sermon sepang jing ruai u David u be yu mensim boman na kadonu jong usim sol da kai u tem ya kai u tem yu kadui tera u ruai ro yu trai ba ka Bible hakmi yu mensim boman lakin ria de ne u Paul baru Silas ki set bendia Filipi bat men mi le yu ang kapuktin jong oblay Gila perlong praise and worship haying bendi badong ka Bible hakmi ka jing kenyo jumai ka bakraw kalapan kenyo ikata ka ying bendi nama kata ki jing ruai jing iki ki chan mi ki jing ro kam dei na ka buram jing au pastor kam dei ka buram jing inong tem baro ka buram ka ni jong no ka jing ki jong no Kini kecing ruai ngilat hawi ka kesenam arja riu, aku po bingin asing kini ke ban, ban mentah, akan ni kesenam arja pun riu ke ban jengi kan yaj, arpu tu lagi senam. Bagi aku yu play bu yalam ningi, nado nariwar si jantia, si ribhoy, si maram, ipoi keleng bagi isisha, yang kecing iya jengi samla ban jero yu try, bangangit. Sakatu kan nipor, ini ban pediang yu senam temai, ban kini kalau kecing pen krek jengi, ban yaro yu try. Fikirlah ni ban yaro yu try. Why should
kẻ sao đông nghe đọc trong tiếng đã mar Giêsu Yaroyu and proud of thank Jesus. Come on, Africa. Worship Him, right parolan, why terteng Yesu, it is a strong lamain yaro you, yaro you, and proud terteng Yesu, alebaro it yaro ilang, da change. Yaro ya utrai baro pentila kisengkai Yaro ya utrai pentila kisengkai Yaro ya utrai Yaro ya utrai Gijele ba pentila kisengkai pentila kisengkai Yaro ya utrai pentila Again, ang paano hindi man siya? Yaro, yaw, try. Pentila, kisengkai. Yaro, yaw, try. Yaro, yaw, try. Pentila, kiterpeng. Pentila, kiterpeng. Leba. Yaro, iba di jikdir, gila menela. Pentila, kiterpeng. Iba bamsing babro. Yaro, yaw, try.
Ngan penditu ini inong rawai inong tem ke jengi. Bamang, ang bamang. Pilong kumno. Yang klai. Bamang kerpang karkungor di music secretary jong ke jing seng samla ke cipi sinat pedangnya jing tak tim ta jengi. Nang tang idon hakelit. Banik. Pilong kumno. Banik di nega balang presiden pernah di Parajanga. Ida nega base. Dame. How are you? Idami di nega balang presiden Pokse. Ida nega keyboard. Bati. What's up? Ibati di nantem keyboard di Parajanga ibati ka dokang lam. Idan biang keyboard. Nang tem jingim meski suya change way anyway. Ya dan lu tekan sap sanga banang tang panrawai. Tingin ong carry. Hilang kumna. I carry foster karkungod di balang medan ting. Ngida na ka drums. Kirshan. Hilang kumna. Kirshan ong abia. Kirshan ide music teacher. But ihikai idan ruang kapalang Presbyterian lajum kra. But idan siwe pelok jengi Jerry. Kat siapa pidon? Ngiyang hai pi. Idan sa way ru bar cover gini program ni. Ban pin singan yang hai singan. Hangno pidon. Ngin saya kendu. Yang at P2M. Tayo ong ledi na ken. Hai mama, hai ulum ta. Ong baha. Hai pastor kulay sibur P2 mo. Pikirkan naman siya naman daw try. Okay. Haba man si utray uki yang ingin lekom no. Ngin siya pet kay ngin yang bugista syuday. Mday kapta. Ngin shot, ngin ruay, ngin dem. Banyaro utray. Come on, airport God. Isang malabaro ang kanigabadan. Kajing sawa barok lang Banyaro utray.